Paralok, nga dei tang uwei na ki riewpaidbah uba im ha kane ka bri u Hynñiewtrep kaba ïeit ka jong ngi. Nga kyrshan ïa ki mat dawa jong ka seng KSU kaba la mih ban dawa ïa ka sorkar namar ki dei ki mat kiba donkam. Kaei pat kaba la jia hadien ba ka KSU ka la ai por ïa ka sorkar ba kan jubab, hynrei haduh ba ka jingai por ka la kut, na ka liang ka sorkar kam patiaw ïa ka jingdawa jong ka seng. Tad haduh ba ki nongïalam ka seng ki la shim ïa ka sienjam ban mih surok da ka bike rally. Ha ka jingshisha kane ka rally kam dei ban mih ki jingjia kaba kum kine kaba ki nongïalam kim poi pyrkhat. Hynrei sngewsih ban ïohi ba ki nongïalam kim lah ban teh lakam namar ki don ki riewshim kabu kiba pynsniew dur ïa ka seng haduh ba kin ym map ban shoh ban tied ïa ki riewpaidbah, ïa ki kali paidbah. Ha ka jingshisha ki don daw bad ka sorkar kim dei ban ktah ïa ki paidbah, hynrei bad ka sorkar. Kine ki riewshim kabu kim don ka jingpyrkhat kaei kaban jia ïa ki nongïalam bapli bad kaei kaban sa jia ïa kaban sa wan na ka bynta ka seng. Ki pynthohbria ïa ka seng lyngba ka jingshim kabu ka jong ki, wat ha ka por kabym poi pyrkhat kaba kum ki nongïalam kim khmih lynti ba kan jia kaba kum kane.